Uba wan hundekar sekretari kahito ula ujor daka First Hand Information Report FIR, Syau Director General of Police halor ka jingpen Kenya ki an Motor Vehicle Act da Menteri Rangba kajela ukon rat ke sangma usembut Menteri Rangba ba Prestun Tensong bat ba senyau bahalang dhar Menteri ke Sorkar jela haka santarik kila syong sahu deki arsyaka klam datap maloy yalaki kli jongki hasor jowai. Uni unong yalam kanika seng ula ujor Syau Returning Officer West Janta Hills bat syaka Election Commission of India ban tokit bat bisyaraki katkum ki kendon jaga Model Code of Conduct haka por election. Habaya day begini haka jing ujor kani FIR de kawai ngel ai copy sha DGP berkat ke komplain kawai so Returning Officer jong kejuai pat kawai sha po ke Election Commission namar ba ngila I mentu kasi kamdai tang ke jing pun kanyaan ke kendon beraki bagi syong hagitu ki skuti Henry kadai pat ke jing pun kanyuat ya ka violation ya ka tu ko permission bade hak permission tarai mana ko por pilai I bah hak permission ki setong ba kamdai ban wet ya ka yat ya ka syong suk ka syong sain dan ka yat ka yang judi kali le ki pat ba surok ta hakabi ba mentu kasi kala pentot lut yen nadu ki kali kit nong pang pat kiu to nang ni sikamat kan sadan hi ka jing pensain liang ka police department nani ka transport ba pilai hi ka an ka kwa hi ban tap email cancel juga ka baong ba ka an kam trikam nambar ba satai kan notification kam dan hendrai khanang ba ki pat ba kin sai ya kan dia ka phang hadu menta ka state jong ka mekhala habi de ka transport dan kata ka MBX kidang penteri kambe da kata ka da ka MBX jong ka central ka state namar ka state kam dan tang ka wi kata ka notification ka jong ka tenang ni sekmat bangin nya sai baka sarkar kamla dan tap email bat ngingil scam ro la daga kan ka bor an kan le kumne to kumut ngingil don ka jingdu jing shania na kan ka sarkar bat ngingil scam ba kumba kren hi gitu ki armut ki minister ki barim ki baong ars pa persen ngirung yong hoit ars pa persen ngingit scam bakane ka an kanum le ai re gini ki papang Kenya ka an namar ba kidi ki hes pa ba ki ba gadan ka buat takadaw ngini ki pad ba ikan tu bakim day ban bot ikan nuksa bas ni jong ki hendrei ka ai ka ba kila kumbang iset ong i pina kalyang nakapor por palagi thabi ni silang sa silang kane ka di ka jubab kin menta kile babit kum to da ka bampong helmet rengi pad ba pat inum bot re ki jinglong ka ba kile maki kumbang ong na do mena da ubam et uto sew langot ngingim day ngen bam balingin bam lang habaki bit maki sa bit maki mangi pad ba nong susnong chung ka jala bro bless you.